penpau ya ka jingsongu ka jonga yo blade try kandat ningkong nagabanta ka ni ka sngi ya ka ba nginayo ya ki MDCs ki bathamai ki banlet siya po ki district councils mas ngudap da ka jingkmen ban penpau ban yeng ha ka ni kapor ya ka jingsongu ka jonga ya baro ka kinong kersyan ki balatray porpa met pat nansim wat la ka day hapo artayo minala panwan ra ni banyo ya ka jingye jong pajba bubun balang ngimday bandan ani manbu kanu ka jingsno kamtam ni kinong kersyan ki bai ki jonga nama kane kalong ka jingsedang tong ini pentelun ni kam syakri ke jongi kane kamlong ka jingkut bat ngaya wer ni ki nong kersyan baro ki balathe ya ka jingi hakane ka election bakin smo bha bandang yai sirham ginang yai trai yikam ki jam ki baidai berkaban ai ya ka jing syakri syu pajba bat lese kisnam ki banwan min sa persang biang ban ya syakmat ban kenjo ya ka jingi ka jong pajba sa sisien pat ngadwai agakar kukar do ya pi baro mapindan kamet kapat kabakot kabakia ngamdan da kiwei pat ki kentien ndrai ka jing penpau na kaliang ka jonga nadu ka donut bang ada songu barsong ye hadu kata-kata ya ka jing kersyan baka jingmi jong pi syakmat ban ai met sim yang kublai shibon